baku dan mami ubade Meri hong wanyo lutin yaro Ngawan ha madong me Ngaburom ru tang yame ubade banjaro tang yame atwa ngan yaro twa dan kajing imbaro ngan yaro twa ngan burom daging rai ngan yaro twa dan kajing imbaro ngan yaro twa ngan burom daging rai Yaro tuai kajing imbaro ngan yaro tuai ngan burom daging rai ngan yaro tuai ngan kajing imbaro ngan yaro tuai ngan burom daging rai ngan burom daging rai ngan burom daging rai Kani gadai ke jingkemen yang bangan malam ya gaktin jong blay sasisien hapedeng jong fi hagini kesenge ngini hapedeng ke jing hikai jongi hagini kesnem ke batmai da ke bangan keren ya gawe ke khubor kata ke khubor gadai kesnem ke babah tongan pule gini ke por na kesang galenong ke bandre pusan ke dekhot ke bakendai Kaktian jong blay ka ong igini gigentian. Mewan kami ya ka hendaw, me ay ya ka. Me pensebo shibon ya ka, kawa ublay ka shlay da ka Me penmi kew ya ki, haba me kre kumta ya ka hendaw. Me ay kerhay ya ki nur jong ka, me pentem ya ki jingat jong ka. Me penjem ya ka da ki lapraw. Me kirku ya ki jingmi jong ka. Me penpong pan sniat ya gasnem da ke jing bha jome bat ke lenti jome ki penjau klen na gani ga de khot ngayo e gani ga khubor gasnem ga babha ngan pulis ji sien ka ong me penpong pan sniat ya gasnem da ke jing bha jome ba ga lenti jome ka penjau klen ki jao halor ke jaka plangari klau ba de kilum lapan po da ke jing kemen ya ki jaga pelang lakup de ki kenhun ya ki tiamno la taplin dau keu ki risa namar bakmen bat ki ruwadu lesi andan na pedeng jomfi gini ke por ki ban perkhat kumno ni la ban ong bo news nem arhajar arpuai news nem arpuai udeus nem ubabha namala dengin supe ya ke jinglong ke jingban jong ke perthai pada ki baja manta ka idu jingkermen hadu kata
kijingja ki belajar usnem arajar arpau kidi kijingja ki ba penong ban ki ba penkluma re ga perthai baro ka wai hanrei ngakwa ba ong ye fi gini ga por ye ki ba ngai hau tra jisu le se ki kattu kat ni na phi kham tam ki tu ki ba shakri bahayo blen usnem ara hajar arfau wala de usnem uba penkluma re ga perthai le de usnem jan de jingker khu usnem uba bahaya fi namar ke jing bahaya jongi kam shong na ga perthai ne ke jingker khu yangi kam shong na ka ei baka na ka ei ka ba jaha ke ne ga perthai re ke jing bahaya yangi ba ke jingker khu yangi ki wan no blai na gada gada da usnem arpau de usnem uba bahaya ki kattu ka ne ki basania au blai kat no kham tam yangi hau ne usnem arhajar arpuai ladangi la ngin shania au blai ladangi nget ke ktien ke bakhoj ke bakodor ke changu ngangai ne usnem arpau arpuai unde usnem uba bahaya ya fi naman ka bible ko ong me ban phong pan snyat ya ga snem de jing bha jame ba galanti jame ka penjau klen ya ki brio ki bam ngai ya ga perthai le se ya ga sinsha ka khadar ya ki riu ki jai ben rio ni wat ya ki im lang salang do ngim tip ka ai ga ban ja ne snem arhajar arpuai re ya phi ba ya nga ki ba shania autrai nganut ban ong la de shania autrai ne usnem arhajar arpuai unde usnem ubabha maru blai un pen phong pan snya iuni usnem de jing bahan chu ba jing bha ba jing isnai chu kan buat ye kita ki ba shania autrai unde ga perthai bero ko ai khoi da ga bangi phai se ga perthai ngi i la nang pendap e ga tien jong blai ka perthai ga nang is ki jinja ki ba jaman ta ki nang itien ngam ong ba ki ai baro kin chu sok kum tu ngam ong ba ki ai baro kin bahalat rei tang ya phi ki ba shet tieng yo tra ba ki ba shania au ken ma uni usnem arpuai la da pi shania shisha ho tra uni usnem olong usnem wa ba to kini ka por na kwa ngan peni fi na ga tien jong blai kat tu kat ne kini ka por ba kumno bangin yo news nem uba bahasisha ha ke jingim jangi news nem arpuai at ngis ngo yo blai ho news nem arpau hapedeng ki jingi shembaro ni klem dua ne ni klem pep ban yo i ye ki jing bah ke jong ublai la le bha palat yengi ho news nem arpau kumta ngakwa ngan kren bat ngan betengi ke jingi kai jonga ke ni ke por ngan ai feel lightly ki mat ke ni ke por bat nganget ke ni kan ya rap yengi bangin yo news nem uba kemen bu snem uba bah baro si snem ka ban ning kong ha ke ni ke por ngakwa ngan peni fi na ke tien jong blai ladang ni kwa bu news nem arpuai unde usnem uba bah ngakwa ngidei nginang ban siu spa e ga por joni lawan puli na ghtien jong blai ka ong kum ni na ki efsos kal nang ka basan ka dekhat ka bakhat san ka ong ni ki gentien to khmi bhan ni kum no fiya ong kum ki bamsta rai kum ki basta da ka basiu spa e ga por na ba kini kisngi ki long ki basneo kata tadi ban nekong ka bang apa ban ong yi kumang lasdang news nem arpuai let's see umrade usnem ubabahai gibri gubabon namar ki jingja ki balaja hakini ki snem ki balala kakta bah ya ke bersai berakoi kini ki sngi ngala padong ki de ki sngi ki basneo rega badal kaya tu engi kumni kahikai bangin khmi bha kumnungi ya kum ki bamsta rei kum ki basta da ka basius pa e ga por na magini kisngi ki dei ki basneo lada pinang pin sius pa e ga por lada pinang ba pinom boteng ye ki e ye ge jingim jofi
nganget uniusnem ubabahaya fi. Kaban nengkong agini kapor tong inumbut ten. Ya kaban naman siam tong inumbut ten. Ikijing duai jengi inumbut ten. Ikijing pule Bible jengi inumbut ten. Nginum angin sa syakriyo blay la syai. Na kaban naman siam nengkong akwa ban keren ya fi gini kapor. Tongin syakri bahayo blay. Inumbut ten. Usai tan na kini kisngi ikibriyo kibamut ban syakriyo blay. Unum ong wat syakriyo blay. Handrai de kijing pun bon kam kibapun un penlong yang ngi bengin boteng bengin syakri. Bengin boteng ban le ek bangi dengin le. Handrai ke Bible ko ong kum hakini kisngi kibasnio. Kmi baha kum no pian. Om kum kibam start handrai kum kibastan. Handrai ke basius pa ek por nabar kini kidai kisngi kibasnio. Tagade ke banding kong pikwa usne mu babaha watsha ba pinbu ten le eke ba fide pin le pinyo I shisha egi sngi ba de gisnem gi babaha hakani ke por nam kwa ban keren tang ye ke ba kinjaman sia akwa ban keren ni fiki kna skol lagi de ke por lada kala de ke por fi pin puli le si usnem arphau ula penlong jaitu ye fi Namar kambon na fi biklam ele school show. Nelar bikwa usnemu babha. Wat buteng e jing puli e jofi. Na fi buteng lese kan lena ai kesnem jofi. Blay nai kesnem go babha. Lada pinum buteng e jing puli e jofi. Akwa ai fi giba tray e kam ki jam ki jing tray giba pero. Tangin buteng gini ke por. Tangin e thya thai. Tangin penlet kai ke por ne pensarwa kai ke por. Haki ai ki jing pen kemen ki entertainment jang gini ke perthai. Ngin kam penlot por haki ai ki ba sai so. Anda fi penlot por haki ai ki ba sai so. Pinchem chisha bagini ke snem gandai ke snem ke babha. Tangan peteng ke jing pule na ki Efesus Kabang kumni da kabasius pa ay kapor na markini kisngi galong basneo na bakum tawat long pi ki babiye bray long ki basyam pang ka ay kaman utra wat long pi ki babuad da kawan habadon ke jing kiwin bray tu long ki badab da umansim ngalasya me gani gawai ki brio ki bala ban sius pa bhai kapor ne ki brio ki bala ban le smat tan na ladihi na da ublay umi arab yengi Nada boleh umaingi ke met ke bakoi ke bakia. Nada boleh umaingi ke jingmot ke bapro. Nada boleh umai ke jing ai ke jing isnei yengi. Pinam lawan si uspai ke puah. Kumda ke Bible lagi ni ke puah ke wat long pi ke babiak nrai ke basyam pang ye ke monjong utrai. Wat long pi ke babu ai da kawan nya badan ke jing kinwen. Hendrai tu long ki badap do bensiam. Nganut bat ong kat kum na ke tien jang blai. Kibrio kibalaban sius pa sisaya gapor kidai kibadan haga jing alam ga jang mansir bakuai aku apin dua na lagasngi ang tramen ta gasnyang yalam yang ada mansir bakuai ngalapan le eki ai baro do to ba penchat bor yang ang kabal ni ngalapan le eki ai baro da ka bor ga jang mansir bakuai pin la pin pendep iki kam ki jam jang pi man ta gasnyang wat man ta gasnyang kan long gasnyang ko ba ta ga de ga banding kong Kabaanar kabangakwa ngan krennya fi gede kepuar manginyo ay gede kesnem kababha gede tong in im ke jing im kabakuai ken ma ke jing im kabakuai bat ke jing im kaba IT kaba penken tangel de shotrai gede ke jing im kaba seiso yau bangai thi ngam kren yau bangai thi ke jing im kabangkuai lalu brio umlian ban laptop ndai ulangnya ketu ke jingem jengu kan chu ling a kan chu pisa yu buriu perthai ngam tip handrai yo bal IT la di sutra la de ule kan no ko bam dai ule kan no ko bam khuat nya ke jingem jengu kan mau ka tu hi kan long ke jing jentut yu unum lawan seiso un ling a un pisa un yakun un struggle back unum la satiaban le ek budai ban le lamda uim ke jingem ke bukhoi tangan pule ke ne ke por ke Bible ke thu enge da pi pule na ke sti ke ban kong Petros kalonong ke ban kong ke ong ini ki gentian tangan pule
Nadu ka dekat ka bakhat lai ka ong ini ki gentian nung kong khat lai. Na ba kumta habalapan po no e ka singkai ka jingmot jong fi. Tolong ki bakhan adekar ba to phinia kermen janai ke jing ai ka ba on wan lam ha phi ke jing pen pang jong Jesus Christ kum ki khun jong ke jing ko ngo ki bam pen ya seria merengkat elade bat ke jing kwa brai ba men shua ha ke jing bam tip jong phi Bible ka on handrai kum ba utau ba khat ya phi ulong ba khoi Tolong ma phi gi ba khuai ha ke jinglong jing em ba lo na bala tho tolong ma phi gi ba khuai na mar manga ngalong ba khu ka ba ar ga manga kwa banong manginio ka snem ka ba bha tangin em ge jing em ga ba khuai ka badal ga hikai ban pan po no e ka singkai ka jingmot jungi ni dei ngin pe ke e ga bangi mot tangin dan ki jingmot ki ba khuai Ningidon ke jingmot ki bam khuai. Bat ka Bible ka ong kum ki khon jeng ke jing ko ngo ki bam pen ya seriem rengkat eladi. Ba ki jing kwa ki bam menchua ha ke jing bam tip jong phi. Menchua shisha ha ka por ka bang ngim pat tip eu trai jisu. Baro hiu beriau na la ke jing long ude bam khuai. Udan hi ki jing kwa ba ki jing berai ki babun ka ba ka do ka berai. Hendrai menta kum ki khun jong ke jing ko ngo ang ka kitien jong oblai ki bam pen ya seriem rengkat shu elade ba ke jing kwa parai ba men shua ha kata ke jing bam tip jong menta ngi ngin pen khoi elade namar utau ba khat ngi ulong ba khoi bat ngi ru ngi dei ngi long ki ba khoi ki ai ba ro ada ki kwa ba kan sai so shisha ngani ka snam arpuai dongin em ge jing em go khoi ada pin rai ban em ge jing em go khoi pin e ge jing duai jong fi ro kin sai so ka jing trai kam jong fi kan sai so ki jing persyam jong fi baro kin baha ada la pi sha bangano ge jing bam khoi kan ro ngapi kan kelumar jing duai jong fi ro an pen pep le si ka tu ka ba pitmu ro kala ban kelumar ka jing mot jong fi kan kelumar Pinia kun pinia ksa. Nawat pila pediang yu jisu. Pila don ne gejing long blay gejing yum jopi. Nakata gadao. Dong in rai. Wa mendau snem ngin em gejing em ka bakhuai. Kawai ka basnyo tanach fang gejing em ka bakhuai kadai. Badaladi hi nginam la ban pan khuai daladi ladi. Ka basnyo tanach kadai bingidon nu blay jingi wa pen em ngi. But kumba ma u de ba khoi tu kwa engi ro bangin long di ba khoi ka bangin don kam na ge jing em ge jangi ne na ga liang jangi ge de bangin chushim ne ka rai ino ngatara ya rap yengi pen khoi yengi sha ba ge snam ge dong jisu kan sai de fi ai ba ge tien jong blai kan pen khoi de ge jing mot jong fi ba ro bo kiam na ga basnio phet yap na ge jing brai wat de tur khnang da la de se ki bam khoi Dai hang ta pin i ba ge jing em jong fi kan roi ba ge jing em jong fi kan sai so bat pin yo yo new snam ba ba tangan pin i kan ya e we khna sam la ga Bible so de Daniel ga Bible ge thu ngi kum ni ha ka por bla ring mrau yu bat ki parlok jong u na po ri jong u na ri Israel sha po Persia ka Bible ge thu ingi ni ki gentian tangan pulien na u Daniel galano ga baning kong ka dekat ke bapra ka ong ini ki gentian handrai u Daniel ula thmu halaga do not bo nam pentinget elade de ki jingbam siem lemni da kawan ba udi namat kata ula kerpa ke utau ramba kiu no ba dai ban pentinget elade Ubelai ula pensyam yau Daniel ke jing sngau ha ba ge jing ye ya khman uta orang ba ki unok. Bible ge thu ingi ba u Daniel ula tmu lupa halaga do non ba unam pentingin eladi. Ona ula tmu lupa ha do non ba unam pentingin eladi. Ula kerpahat ya orang ba ki unok ba dai ban pentingin eladi. Ubelai ula ha ke jing syam sngau ha yau Daniel Bagada gejing snyam ha bagajing la ie yakmat uta orang ba yunok.
Ba Shisha u Daniel ulala ban ri ba unam pentingnya tadi. Kumtang aku ban keren fi gini ke puan. Ladangi temu Shisha laga donut banginam pentingnya dia ladi. Ublay unai ke jing shams ngoba. Ublay unai ke grace unai ke favor fi. Ba pinla Shisha ba pinim ke jing em ke bakoi. Ada itu beliau ubang temu hina laga donut. Ubah kuat manelet beki eki jong pertai. Ubah kuat hina ladi bantur syaki eki bangkuai. Ulah bangat eki bangkuai. Maka ni kan penjenjang, kan penong yangi banginum seiso mendaga senam. Handrai tongin temu mendaga senam dang biang idang syusdang yung niu senam. Gini katayaw kadang day katayaw kadang nengkong kebaar gini kepor. Lada pitmu Shisha ga donut pin im ke jingim ke bangkuai. Ngakwa banong ifiu blay unai ke jing ai ini. Unai ke jing shams ngau bhau, unai ke February ni. Ngin la ngin im ke jing im ke bakhuai. Bat ken mau borobo ni ngai ya fi ke bla shakri utrai. Ke jing im ke bakhuai. Kan man lam ya ke jing sai so ke jing im chungi. Na ke ta ke ba a ke ni ke por. Nangi kwa pa ke ni ke snem nam dai ke snem ke ba bha. Tong ngin im ke jing im ke bakhuai. Ngin rai, ngin duai om trai pun khuai jangi. Angin im ke jing im ke bakhuai. Pin siam ba baro sisnem pin im ke jing im ke ba sai so. Ke ba lai bet ke ba khat du ke ni ke por. Ba ngin yo eu new snem u ba bha. Ngakwa ba nong fi men ta ke snem baro sisnem. To ngin sania autra. Nandu nakmat ngalas dang mangala keren kat tu kat ni spang ke jing sania. Baya kita ki basania autra ken mau. Watlah paden ki eki basniam. Watlah paden jongga eriong. Pila pin anyo yo belai. Watlah paden ki jingat pelum utra undan rengkat batfi. Pila pinia lemba ki kinum telap yafi. Pinia lemba ki wa anda utra undan rengkat batfi. Pila pinia lemba gading finum ing. Pinia lemba katilik ding kanum jeria yafi katilik ding. Pila pinia lemba shibon ki jing Rai pinang pensyani autra ki kin mak ba bahai fi. Warla gani kesnem ke ba nginyo bar asisnem gade ke bangim tip. Gade ban long kum no ngim tip. Rai la pinang pensyani autra gane kesnem ke ba bahai fi. Tangan pule gani ke por na kesam ke shispa khat pra. Gade khot ke ba pra. Aku angan sugen toy fi yang gani ke por. Ba kesam ke shispa khat pra gade khot ke ba pra. Kadai ka pedeng jong ka Bible. Haga Bible baru kawai da pipuli. Haga Bible na kilenang na kidekhat baru. Ka Bible baru kawai kadon 6,000 sispa prapu prateli kilenang. Bat kani ka sam ka ba sispa khat pra kadekhat ka ba pra. Kadai ka pedeng jong ka Bible. Nganget kini ki baro kadai da ke jing spat ke jong ublai. Ba ka pedeng jong ka Bible kan tho kumni. Tangan pule kini ka pon. Ka ongi ni ki gentien sam shispa khat pra ka de khat ka ba pra. La ka banget hau trai banye ka bashania hau brio. La ka banget hau trai banye ka bashania akiba krau batri. Kan mau ka pedeng jong ka jing kai ka ktin ublai ka dei ka jing shania jongi ha ublai. Lada pi shania lot ha utrai hong ni usnam bar sisnam. Lada pim shania aga jingla aga bor jong fi. Ngang het ni ka snam ngan dei ka snam ko ba. Lada nginang shania ha ubrio. Lada nginang shania aga jingla jongi. Lada ngindang shania aki ba ja saudong yangi. Kanang don jingma. Rela dangi shania autrai ngadon hagani ke puar ban ong yufi. Kektien ke basisya autrai. Lada shania autrai kan long kasnem ke babha. Ngam tip ke engin ya syam. Rakit mau ublai unam peleran bu kho yufi. Ublai unam yufi. Lada shania sisya autrai. Ban penkut hagani ke puar ngakwa ngan peni yufi. Ka jing shania autrai. Kamdai tang ke jing perkhat jungi. Ke jing shania hautrai kamdai setia tang ke jing mudur.
ka jing shania jangi hau trai ke ba shisha na ga ktien ke jong blai ka dei ka jing shania ba ka jing ko ngo ya ka ktien ke jong la da pingat pi ko ngo ya ka ktien jong blai ka ta ga dei ke jing shania ka ba shisha hau trai mun ki brio ki mot ke jing shania hau trai ke dei tang ka jing perkhat ne ke dei ke jing mudur ne ke dei ke bangi le se ngi si perkhat tang ka men siam ba da ke jing mut junge rai nga kwa banong ke jing shania shisha hau trai ne ke ba shisha hau trai ke dei bengi ko ngo ban ngi le e ka tien jong la da pi ko ngo ba pi le e ka tien jong blai pi shania shisha ya ke ba blai Ukraine na ke jing em jong fi ka ne ke dei ke jing shania hau trai ba blai unum e fi to kloi ke ne ke por ngan chu ai fi kat tu kat ne tali ke de khot na ktien jong blai ban pen e ke jing shania hau trai na yo ones ke lana ko basang ngan chpule ke we ke jing cha ka bible ke thu ngi gini ki gentien la don lu wei urang ba na ke de khot ke basang pun riau no pule la don lu wei urang ba siem ubodon ukun jong u ba pang ha po Kapernaum uniu la yo sneu yo jisu ba wan na Judea sa Galilea ulale chau la kerpa ti u ban wan hiar ban pen khia yo khun jungu na ba un sayam on da kam tau jisu la ang hu la da phim yo i ka dak ba di ki kam phla phim ngai satia utau rang pas ie mu la ang hu ko kan ra tu wan hiar kat ba impat yap i khun jonga jisu la ya tu ang khile no u khun jome u la im utau brio la ngai agata ka tien da bu jisu ang hu ulale no hang tati kan bau dang le khian ki shakri jungu kilayawan taniu kilaong ukun jome ula im anakom ta ula kli hakapor hakabau la kham snyo koi ti kila thu men nin nyau baje ka kisho kala inoi u kum tau dau khpa ula tip bakalong kapor ka bau jisu la ong ha u ukun jome ula im u ti ula ngen bat ka yeng jungu baro ka wai ngaku aban ong e figini por uni usania shisha hau trai ula le chiem le khai chiem kum ka ktien ge bu jisu kren u khun jangu ula yo khia agini ge por jisu kren do kum ne no yo anes kalona ge basan u ong ni ki kentien ga de khot ge ba sa shisha ngong ngapi bu ta wo yo sngewi ki ktien janga u banget hau ta wala pha nga udan ge jing em ge babam jikot kaba apusan kong shisha ngong api baka por kanja baka long mentaken baka kita kiba yap kinyo sneo ke jing perta jong khonu blai ti kita kiba yo sneo kin im pitip kaba yo sneo bat kaba nget e ka ktien ke jong blai kani ke de ke jing shania kaba shisha hau tra ha u yo nes kalunang kaba hendrio dan kibala kisenran kibala pai dien no kiong kiktian yang utara Jisu kide kiba ado kata-kata. Nek Jisu ukeli kisenran pido pinia phaidien no. Nek Simon Petrus ulaya thu ulong hau kontra. Dei hango pan ngin ale namar medon kiktian ke jing em ke bobom jikot. Ka jing shania ka ba shisha hau tra ke dei. Ka ba ngingen bagi shania ke ktian jong. Tongin ngen ngin shania ke ktian jong oblai. Metau snem baro snem ulong snem. Babhai ke jing em jong fi ngan duai kim dia try ker khu ya baro ki ba yo snyo e ke tien jame ke ni ke por try ngin nge e ke tien ke jame ngin shania e ke tien jame but ko try ngin em ke jing em ke ba khuan man ngin ya do ke jing em ko try ka ba dap ke jing start play yo try ngin nam